Hai cái bên công ấy ngà anh ngủ yêu play mà ngà yo ban yeng apeng jong phi hai cái bakum kini kapor nakaliang jong ka Good News TV jong ka jing seng samla ki jipi sinot sep ngi ngapeng subhai phi wei paro kiba ju ai ka por ka jong phi man skap iki khubon na ka tin ka jong play ngai play ker kui phi paro but akini kapor kanong rim na kaktin ka jong play kabang lajit kaban long ru ya ka jing puson kalong na ka gospel ka kat kum ulukas uda ong mekwa bangan le ayu ye me te ulayathu kotrai ba nganyo imat ublein kerku ye ka jing pule ba ka jing shash ko ye ka tin ka jong play ki parlok ki ba en kani kadi ki jingye kendu ka wei ne ki jingye kendu ki jong jisu hashwa ba unrung khaddu sha Jerusalem bat umarkos wong ka kirteng jong ni ubriu kalong ubartimios ubamatla kani ka kitin ka jong play ka yetu ingi ba kata ka jinglong matla ka jong kapenlong yu ba unsyong harut linti jong kenong ba Jericho ngamudur ki parlok ki ba bakat ba udang syong kum ta syong kum tu Henry kawan hibon ki jing perkat ka jing em ka jong lesi ngamudur kindon ki jing kli ki ba ukeli lanongan yo imat pan lani ngan susah akan ke jingdum kabangam yo i ke ru kiwan ki jingmut ki jing perkat ke jing em ke jong bat ngange ba kum uni ubri uju perkan ba udan ha ke kut lat jong ke jing em ke jong harip ki para lok ki ba kat ba kita ki jingmut ki jing perkan kidang ngam ha ke jing em ke jong ladon bawan yetu u bau jisu ubana nasren un sayat nang ni u jisu ubana nasren un sayat nang ni parlok ki ba ka ka bau Bartimios ule ningkong hadin bau yo sngow ya kata ulakut jingmon ba ngan perta yo ne ubreo ngala song hakan kenong ba Jericho la bon snem ngalau si song ani rot lenting la pertalut iki brio baro ki bayat nang ta dan ki brio ki balik siki yo ki hat ngala perta iki nong trei ki balik trei ki office sarkar ban panjing iram ngala perta iki businessman ki bayat nang ta dan manoru bala menyerap yo bat kani kan di jing perta ke bakat do ngan perta yo ni jisu kaktin ke jong play ke tu yingi ba bau jisu la ya nang ta ula perta yikini kintien ko jisu tu isne yanga parlok ki ba ke kubor ke badan na kini kaktin ke jong play ke tu yingi ba uni ubrio ubakerteng Bartimios ula perta yu jisu Ujisu shim la yaj baik kumbang la ong mene dan sibon ki brio ki ba perta shim la yaj baik Henry ula yeng nak benta jong ne brio bat aba ula yeng ke ba ujisu la le ula ong mekwa ba ngan le ayu ye me ne brio tang sikentien juba par ke tau ong ngakwa banyo imat pan parlok ki ke ba jia hadien ngitip ujisu ula le el kamba bad une ubreu ula yo imat pat parlok ki ni im hakini ke perthei jong ka jingdum ni im hakini ke perthei jong ka jingdu jingkermen ni laju pertane em ku perta une Bartimios ladang impat perta menu pertano bat ke jing perta ke bekerki kan long go jisu
To isne yang ladang ilanang man perta kung pertau ni ubrio kabala mi kabala kersai no ka mensim ka dok nun u jisu un yang na ka benta jong abad jong pi pada bau jisu un yang un pen yo i ya ki kmat ki ba kin jaman sim bangin yo i ya ka boram ke jong blai ai ba ka ni ke jing pusan lingkot siapang ka ni ke jing ja ka bau jisu la le kamba yo ni ubrio ai ba ka ni kan khot yang abad ya pi kumbang ala ong ni im ha ka ni ka pertai ka badom ladang impat ju pertama meno ko ki parlok ki be nga khot ningkong ya ladi bad yang hilang pertano ko jisu to isnai yang ni pat angta kinja ki kamba ke jim jongi ublai nang kebenta ke buram jong amen ngenya tuai sa sisen pat ablai apa deng jing telot ki bapun jong ke jing em ke jongi rei mem ju eno apat wangi don ke jinget ke bas kem baki kamba ki jong me ki ja atrai ken rahan om tang hak tu ke por ki ja bat kin ya ja ke syong hanga hangi mengindon ke jinget ke beskem ban pertah ya me haman lagi por jong ke jingem ke jongi melapen krek ku trai kata ke jaka namar kata ya rap ingi bengilaban pertah ya me ke sngo abale ke bango hai ke kerteng ke jong me jisung duai amen.